Ka seng Hynñiewtrep Youth Council lyngba u President u Bah Roykupar Synrem ka la pynmih ïa ka kyrwoh khubor sha ki shipai jong ka ri ba kin long kiba la khreh bad kiba peit ngor bha namar ka jingjia hapoh Bangladesh, ha kaba ka la don ka jingphet jong ki briew na katei ka ri hadien ba ka la mih ka jingïakulmar ha katei ka ri. Ka jingïakulmar hapoh Bangladesh ha kaba ka la poi sha duh ka jingïap jong ki briew bad kumjuh ruh ka jingdon kiba mynsaw, ym tang ba ka la mih namar ka jingïashoh, ka jingïajat, ka jingïatied, ka jingïabom hapdeng ki ar kynhun, kiba dei ki kynhun na ka liang pyrshah bad kumjuh ruh kiba kynhun na ka liang sorkar. Hynrei ka la don ruh ka jingïatied, ka jingïabom, ka jingïaset kuli, ka jingïaset da ki bom pynsat khmat na ka liang jong ki pulit pyrshah ïa kito kiba ïakhih pyrshah ban pyrshah ïa ka jingbhah kam thymmai jong ka sorkar Awami League, kaba la mang kyrpang na ka bynta kiba ha ïing kiba ha sem bad kumjuh ruh kito kiba don kti ha ka thma laitluid jong ka Bangladesh ha ka snem 1971. Ki lad pathai khubor na katei ka ri ki la ïathuh ba ka la don ka jingïap jong kum palat 20 ngut ki briew, kumjuh da ki spah ngut ki la mynsaw bad kane ka jingïakulmar kam jia tang ha nongbah Dhaka hynrei ka la jia kylleng kylleng ki ri bad ki bynta jong ka Bangladesh. Kumta ka seng HYC ka la ïoh jingtip ba ki lah ban don ki briew napoh Bangladesh kiban phet rwir ban lait na kane ka jingumsnam ban kiew sha ki bynta jong ka jylla Meghalaya. Ka seng ka ong ha kum kane ka por ba don ka jingkynad bad ka jingthut ha ka shongsuk shongsaiñ hapoh ka ri Bangladesh, kaba ngi kum ka jylla ngi shongpud ha kiba bun ki jaka ha Ri Lum Khasi bad Jaiñtia. Ong Bah Roy, nga kyntu ïa phi ki shipai ka seng ba phin ïa peit pynman bha ha ki jylliew treikam ki jong phi ryngkat bad ki bor shnong ki bor hima ban pynthikna ba ki bar ri ki lah ban shim kabu ïa ka jinglong jingman ha katei ka ri, kin wan rung bad buhai shnong noh hapoh ki ri lum ba ïeit jong ngi. Shuh shuh kane ka kyrwoh na u President ka seng HYC ka ong ba kum kita ki briew ki lah ban shim kabu ha kaba kum kane ka por ban wan rung kum kita ki phet rwir ban wad jaka shong shipor, hynrei suki suki kin kylla long ki nongshong ba pura bad hangta kan sa eh than ba ngin ïa beh ïa ki. Namar kata, ong u Bah Roykupar Synrem, ngin phikir bha ban pynneh beit triang ba ym dei ban ailad ba kin wan ban rung sha kane ka ri ka jong ngi. Kiba kum kita ki briew ki lah ban shim kabu ruh ha kum kane ka por namar ka jinglong jingman ha katei ka ri.